Khublei ïa phi baroh, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel Khasi Kitchen. Lada phi sngewtynnat ïa ki videos jong nga, nga kyrpad ïa phi ba phin ïa like, share bad subscribe. Bad ruh phi lah ban follow ïa nga ha Instagram. Ka link phi lah ban ïoh na description. Mynta ka sngi ngan pyni ïa phi kumno ba ngin shet ïa u dohnud masi. Nyngkong eh ngin pynkhluit ïa ka rai bad ngin ai umphniang kumba lai ne saw shamoit ïa. Hadien ba ka la khluit ka umphniang ngin thep ïa ka la charpat bad ïa u piat. Nangta pat ngin sa kieng bad ngin sa shet haduh ba un da kham long saw. Lada phi dang wan thymmai ha kane ka channel, nga kyrpad ïa phi ba phin ïa subscribe. Hadien ba la kham long saw u piat, mynta pat ngin thep ïa u sohmynken, u rynsun bad u sying. Hadien nangta pat ngin sa kieng bha bad ngin sa ber sa ïa u shynrai. Lada phi sngewtynnat lane phi ïoh jingmyntoi ei ei na kane ka video, nga kyrpad ïa phi ba phin ïa like bad ïa share. Hadien ba ngi la dep ber ïa u shynrai, mynta pat ngin sa thep sa ïa u sohsaw. Nangta pat ngin sa tap bad ngin sa shet kumba lai ne saw minit ei ei. Hadien ba la dap saw minit ei ei kumto, mynta pat ngin sa thep ïa ka doh, ngin sa thep lang ïa kane ïong bad ngin sa ber ïa ka mluh. Nangta pat ngin sa kieng bha kumne. Nga kyrpad ïa phi baroh ban phin ïa peit lem ïa kito ki videos kiba nga dep upload. Hadien ba ngi la dep kieng bha, mynta ngin sa tap bad ngin sa shet kumba san minit ei ei. Hadien ba la dep dap san minit, mynta pat ngin kieng bha bad ngin sa ai um kumba saw ne san pela ei ei. Bad ngin sa shet biang sa kumba 10 minit ei ei. Lada phi la peit haduh hangne, nga kyrpad ïa phi ba phin ïa like, share bad subscribe. Bad ruh sa on ïa u notification bell icon khnang ba phin ym miss lada nga upload ïa ki videos thymmai. Hadien ba la dap 10 minit, ngin sa kieng bha bad nangta pat ngin sa ber sa ïa u sla dhoniya. Lada phi sngewtynnat lane phi ïoh jingmyntoi ei ei na kane ka video mynta ka sngi, nga kyrpad ïa phi ba phin ïa like bad share. Bad ruh wat nym klet ban subscribe. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha ki video ki ban sa wan.